Ki nong wat kubor na Bihar kilapan kendit ya ka Bihar borok kawai hadin bakalalap ya kawai ka Jingja na Vaishali district. Ka Jingja ka balapan klemran ba penja burom shisha ya ka Bihar borok kawai hakabalaingut kirang ba kibalabu at kilale bijot ya kawai ka plang. Ka Jingya thu jong ka kubor Bihar laingut kirang ba balabu at jaushe kilabat bor ya kawai ka plang hajan ka shnong kadam chow. Kila don kinong shnong kibala mare syakani kacaka hadin bakila yosngeu ya ka jingkaang bat jinglenyar jong kani ka plang papli. Da kila poi hakani kacaka kila la plen ya kini kilaimut kibreu kidang ya muja banle ya ka kamchabo jongki persha ya ka plang. Sniu bok pat bakini kinong shnong kila yo bat tang yo weu breu pat armut naki kila yo ban phet nakti jong upai ba. Kinong shnong kilate lakum ya uniu balayo bat hakashuki bat kila let pentepru syaki pulet kinong shnong kila ya turu ba kani kaplang kade kabala armet uniu briu balayo bat karteng usonu kumar la plah ki pulet bala le ya kani ka kampo jaj porati namar bala trei ka jingbo aj palat ki pulet kile tu ba kimpat pengat ya uniu briu hakanu ka ain namar ba utrai jong kani ka balang 4 wan pan komplain satya